Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ki Pajba Jongathain Southwest Khasi Hills District ki basyong basa hakaput jongga jela Meghalaya bat Assam ki don hapdeng gajing siir mensiem bat man gesngi ki penbait da kapali bani apmet namar bagi tieng yo bagi karbang lakin wan ban penhiar kaput yaki hadien bagi layok kem yan rengut ki karbang laki bawan ban hiar thma haga shnong rongdang ngai kinong elam shnong gilai thu benia ya ka ei ka belajar mentau benai haga bagi karbang la kila syok ladat da gajing mu ban penyap yo wei na ki nong shong shnong nrei ulalaj im kila ya thu bagi shnong ki badon hakaput kumbal lai pau teli ai menta kila ya teli melon ban pek ngor yo ki don ki karbang la ki bawan rong to shau pur usam jongga India kila ya thu bagi don ki benta ki bumdon gajing ker sai narsya namar gajing tua khendau bat hagi jaka baker sai narsya ro kila ya thu bagi karbang la ki khap pendukut yo sai narsya Hakan jing sisa ni kong ning shap ya jingjia la jia ha snong dangai mentau benai hi rong dangai hakra snong dangai nyo tarik ke jingjia initially la sedang nang to kumba khat ar steng kum to men mit wan gine ki breu kam la ban tip hadin kato la kidnap ya utau khna te mutra ban ra sanong yim tip hadin pede maki ra sini sa namar ka snong rong dangai don atli snong long kham jingai na kawai sa kawai te ra sini sa kawai snong ya kit na surok adin pati ude khna bal tip ba ya kren para maki mut ot dang ne mut nyap ya adin ka tu khna la phet no sa kawai ka ying mar ka pormit adin pa la phet sa to kini ki bru ba don hato ying khang no adin la khang kini ki breu la siap lang fire daki suloi jongki adin gato namar hangtum don breu tila ting tila op la plin o kata jingkhang shot no yutu khna la det la shot hadu banda yap makila khain bat bala yap namar hadin la shot ru kini la the daka hangne ha ayu khumut la the hadin pade la sutu ba kham don su ka ring mensem kini ki laun o gato ke handcuff like no hadin la like utu khna ru la thi imbyang ki okumta hadin pada wan hang ne kuari game kini ki breu one point kumba lai baji step tarik mentau nai te poi hang ne lai baji step ya kitu ki khna lai ngot sangut don to ya kitu msa su ban lek sono pha setja boro chiski la don hang to the hang to sum hang to lalong kumta hadin pada utu khna plan ban mi sabar hadin balai oke gitu lek sabar la inform sa kitu ki batrai ba bagi pajba hadin kato la inform sa kulit la wanang tu hadin bala koi kulit tu phet no kan hadin bala blank fire ki kulit la phet no hadin la phet tu pajba la sedang ban husiar pa la long united ban wat ki breu hadin pada next morning khandai tarik men step wan hangne konjoy wan di sha hangne te namar ka slap ba kata kapo namar ba slap ba ki pajba ki sedang ban suspect la bande ki ne kumno ne namar ba slap ba ki slipper don ba kham don slipper don bala jilot kini ki ayu te la sedang ba suspect ki pajba sedang ban wan hadin pate ki kitu la suntu ba kham di sha su pet no hadin la pet don we khna ba wan nang te na shibak ba dakabai utaru suspect la bi kini namar ba pet te utu khna her nakabaj ya kem no uta laingut haji kem laingut no haji sya adin pate utu uai pade one set ye uda pistol ya uta khna ba na chiba te kata ka pistol country kam kata kuling imte jayu andai lade ban yap on the spot uta khna tangba country kam kata ka pistol te mau yo kem no kan kitu kiwai ba arngut phet no te total nyungut hadin pre ki pajba la nang
wat nak lang wat ki pajba la United Lake Henry hang te motion ha klau te next day yo biang sa lain gut naka krem motion te kumta ya kiwiru teter hang te nak klau ba yo nak klau ba nang te na thanyo bangai gilagora la yo sa uwe te ki kulit bat kini ki BSF long well organized bat ki pajba te bar total hadu unrungut la yo kem na ya kiwi ngim tipsu adu menta ki pajba ki song duty ha po snong na kamta safety jongki hadin ka to ngi wan chene hakata kapor ngi wan hadin bala kam jai ru ngi wan menta ni la inform ya kini ki pot baro ko hadin la inform sa Sar Preston Home Minister ba Sar Conrad Chief Minister kane kam dei ba sin ba ningkom namar ba mensua lai dem don internet don ka mobile tower ban communicate jenjar bah kun kini ki jingjia mensua ru la don teng hi namar ga bangla ki su lan bai anytime rengim la tip teng ki bru sa lute marwai teng ki bru menha gane man satai alu goreng ki lute ya ki kena ki bru jongi porwawan da kapai la kali ru menmit senre hadin bala aja gumta long ni kan wat chu kai ada wat ni la ban jia ku mentai nre kai ka kampla mentah ka di ke jingjia ki pai ba la unite bar ko kumba laipu telisnong la unite ban wat ya kini ki bru sata BSF bordaru ki la kier da ki BSF shani sa euro ki la treating ya ki pajba halor kata ngi success ba kem no na kata kan ba menta ki khna jongi ba lek school namar ba teng dor ki khna ba wan school hakani ka yin school ru naka border satai kumba ndrunyo kilometer hapwan naka cloud surok cloud untuk don bon kini ki jing ting namar ba lano kin target biang laner sim revenge ki pajba ki husiar ki ting don haka jing killing insecure border fencing ka don tangba don ki benta ba border fencing la jot namar ba hakini ki for slap untuk la he lanela la hat kini ki slip khando te bun bala jot la ayu te nakaw kata kawai ki kiem BSF ru nakawai sakawai ki diskan nakata ki BSF ru mlak ban kobar ki khar bangla ki lada don lada bha kata ka fencing ru kini ki ot daka don kat hatiar ban ot right kabanang kong haka new tarik kumtahi ka lengkong sabe ka jiha rongdangai hasno rongdangai kemarsin yosio kumta haka pratrik jongkane ka benai agos kitu kilawan pet no shene marsin wan pet shene don ki batray machine don ki batray yaka motion don ka jaka hakta to jaka tray yaka machine ki wan sa ka to phashit dur kumno kia thu gitu ki helper jong to commission te marsin kumta te le kumno o lawan pet no uya tu tu nam play dah na ban lek chane chatai yo tu helper nrei hadin ula le buj ba nga le don kam ban lek sum te mar kumta ula wan pet no shashno te wan ya tu yashno te haktaru ni klam patla ban ngej nrei hadin marsun kumta la yo kubor ki kulit bahajan jongi kita ki lawan hangne te marsun wan kumto ki la set blank fire mo la fire kita ki dang donne la pet ne ngi tipsu te mar hasin kumto babun kam kulit la lek no sherong dangai lek dan kam visit kulit department te marsun kumta ki public ki la lek ban wat ya kata jaka la lek wat man pek te marsen lek pek ya jaka kim shem lap shu ban ra pet ya ka pla ki ter ki ba penon kam hakitu ki kam dakai jungki te marsen gumta ki la shim no kitu ter baro kurup no ki pajba lawan ra submit no hang tai hatinali jongka konjoy bat moheskola wan sapin hang tu marsun kum tu
la ai no IT no hapulet te kum la shai dang step kitu ba don su ki jain kinep ki jimbam ki ayu ki jutiru ki la pet no nomor pet ya la ka jong kamen sim ba shifting ya ki pet ba te marsin kum tu ki la one pet na ki imtip ya ka lentiru ki kli ya ka lenti moskla ba yo le se ki wanang tai kuno ngirung tharai ya kata marsin kum tu ki la wan rung biang hasnong jongi mut pet no sha ka jaka ki ba mut marsin kum ta te la yo I ki basnong jongka khonjeng e first te don way o rangba marsin yo I kum ta ki la khut ye ki pajba andre ki pajba klem sem la ban ki namar dang step ha riu steng la ne san steng kum to hi san steng riu beje kum to marsin kum to la want like kurup tau ba urang ba marsin ha kata kapor la yo bat ya uta yo bat ya way la marsin yo bat ya way kita ki ba sa ki la pet te ha kata hi ki paj ba ki la ya yo jingtip shane shatai baro khoi la yo jingtip la ki police department ro ki la wan ki BSF department ro ki la wan leng ba ki ya trai lang ba ro khoi ni la job ban kem no ya kitu ki basa saungut laingut mensua am nengkong ya we ta hadin katu sa laingut biang ta hadin katu bangi la ya tiba ro khoi ba shane shatai ki pai ba ro khoi hakata hi la yo kem hadu hurut kaneka basin nengkong hi ka ba je hadu katne garne ngai ngim koi perkat banlong hadu katne ngi la su sir nadu ka pratrik kala nadu nyo tarika du mentaru ngidang don kejing sir ngim latip la shala si kalong kumno lang ba kum tahi ngi kerpat sha government ba ai kejing yada yang iki pai ba kinong snong nong sa hakine ki snong ki thau ki area hoi ka pensing ka don hi ka jing care re don ki jaka jaka ba la jotno ya ka slap ya ka batua ka khendeu ki ayu te hakatu hi nakatu hi ki yolat ki BSF ro ki petrol te petroling hi tamba lengba ka haka gef teng teng ki yolat panrung tang katahi kumtahi ka jing tip jonga ka jing ting ki jopat ba pai kumanta ngi namar ka jing yada naleng ka jung pulit ro ngi khamjungai hi kendiat naleng jong BSF ro khamjungai hi ta ngi kwa ba endon kine kinong yada ha ki snong ki thawi ki tan jongi te kum tu hi ngela submit ya ka memorandum ru ban wanno marmar penlong ya ka ban sa ha kini te kum ta ka jingsir menta ki pajba yo le seki ha kanu ko por ki wan ha kanu ka singiru kila ban wan kata tengi kwa ba nakaling ki yada ya kari ya ka hain ngi kerpat ba le kham klain ngi submit hak tu ko point ngi bu kumta kawai ba kongsan e kade ai jingmut lem jong ki pait ba bat ki jong kirang ba snong kum ngi hakane khonjoi bi kade ka station nangno ru naleng department jong ka government ru naleng ka government ru bat ki ai ke ba long program ru ngi don kam ha ngila submit ya kata point ba don kam ha ka multi purpose kumenta long slap andre ngim don jakaban penlong meeting nangta ka jinjar ngi ba mbeng ha te kane ka station na baro ka ayu ka thanjongi sane te bun sin ngi jinjar lada penlong ya kai lengba ka government ru lengba ki public lengba ki bha jong ki thain ki snong ki thau baro kawai bat kawai byang shu outpost ha mahiskola nang ta ter ngi submit ki point ki ba don kam e kumha ka bordar la jot ki to pensing nang tangi kwa nomor don ka gaps naka BOP point hadu ki BOP point don ka gaps ngi kwa ban penlong ban ne ban pentung ka batumai BOP point yaki BSF department kumta